Nga ai khublei ïa phi baroh ki paidbah kiba don ha kane ka lympung. Te ka party jong nga, ka party jong nga ka dei ka Nongpynjot Pynpra. Te namar ba nga dei uba klet bieit, phi ïoh ïa u MLA uba klet bieit. Sa kawei ruh kane ka pandal kam don te ka jingtap. Te shisien ba la shoh ka sngi nga la kren kulmar. Te sa kawei ngan ong, ka 5 snem kam pat kut, nga la kloi leit lok shawei. Oh, nga mut ban ong ba nga la ïoh, nga la leit ïaleh da kawei pat ka constituency. Te ngan pynshai halor kine ki scheme kiba nga la ai ïa phi. Te nga sheptieng te namar ba i por iba lyngkot i Sir Mebon, nga hap ong i Sir, wat la im dei nonghikai jong nga te hynrei nga hap ong i Sir Mebon. Im pat kren te hynrei la wan pynsangeh noh. Te hynrei i jong nga te nga kwah ba da in jrong khyndiat nga sngewbha ba nga kyrpad ïa i Bah Ardent ba in sa shu wan bom ïa nga sha ïing. Te to ngan pynshai ïa kine ki, namar nga dei ba klet bieit te nga hap sei da i kot phi. Sa kawei ruh, phi hap ïa ban ïa shim bynta lang baroh khoit ha kane ka drama jong nga shibun. Kito ki nongïalam, kito ki leader jong nga ruh hangne kim ïa don lut. Ha ka jingshisha nga la ai ïa ki ka pisa, ki la ïoh ban thied kali marmar kawei. Te hynrei mynta ngam ïohi iwei ruh ym don hangne. Nga imat hadien, nga imat kam slem ïa ki ba kin shet kylla ïa nga. Te to wat la katta ruh nga ngeit skhem ba ki dang ïa leit picnic. Te ngan kren marwei, ngan sdang marwei ha kane ka por. Ngan ong sa kawei. Balei ki surok ki sniew? Namar teng teng kum u MLA lada nga ïaid ha kito ki surok ba sniew, nga sngew ba kan mih shñiuh. Te hynrei haduh mynta ym pat mih shñiuh. Te mano ba kren ïa kita ki kyntien, sa pyrkhat lade ma phi. Sa kawei. Ha ka jingshisha kine ki scheme ki dei tang ki jingpynbieit jong nga. Ki dei tang ki jingpynbieit jong nga. Ïa u ti u mahajon sha Ïewduh, haba nga shim ïa kine ki blanket, ki Huggies, ki Mamy Paco Pen, ngam pat ai pisa. Te nga kyrpad ïa phi ki paidbah, lada phin ai ka jingkyrshan ïa nga, ynda nga la jop ïa kane ka 5 snem, te ngin sa ïakheiñ ïa kito ki jinglut jingsep. Te nga hap pynbiang bha, nga hap pynbiang shuwa ïa u mahajon. Te da phi ai lad biang sa 5 snem, ngan pynbiang ïa phi. Te mynta ngi bun kam kum ka party, ka party Nongpynjot Nongpynpra, da kynmaw bha mo, ka party jong ngi. Te da kynmaw bha, da pynleit jingmut bha. Ïoh ka lawei jong ki khun ki kti jong phi kan shu per ha sla um. Lada phi ai lad biang ïa ngi sa 5 snem, namar mynta ha kane ka 5 snem la kut. Da phi ai lad biang ïa ngi sa mynta ka 5 snem, namar mynta ngi dang pynbiang ïa ki mawnongrim. Ki mawnongrim kiba bun bha. Lada phi ai lad ïa ngi sa 5 snem, nga kyrpad ïa phi, u mawnongrim ha phyllaw jong phi. Ngam tip ki don katno tylli ki ïing jong ki paidbah hangne. Te hynrei uwei pa uwei u mawnongrim ba ngin leh bha ïa ki ïing ki sem jong phi, ngin buh hangta kein ha ki phyllaw ïing jong phi. Phi sngew kumno paidbah? Phin kyrshan ne phim kyrshan ne ïa nga? Ki la stad. Ki la stad ki paidbah. Kim kyrshan ïa nga, ki la stad. Nga ai khublei ïa phi ba phi la stad. Te namar ba kam dei ka drama ba ong ba ngi hap ïa bah, da ki dieng da ki maw ban pynitynnad ïa phi te hynrei i dei tang i jingkren lyngkot jong nga. Te sa kawei kaba kongsan ngan ong ïa phi. Bun na pdeng jong ngi hangne ïoh lehse ngi la dei ki Judas. Nga ruh ngam banse te ba hap shim nuksa ïa ka Baibl namar nga sngewthuh ba dei tang kane ka party hi kaba nud ban kren ïa ka jingshisha. Ka dei ne ym dei paidbah? Tang kane ka party nga sngewthuh ba ka nud ban kren ïa ka jingshisha. Te nga ngan shim nuksa ïa u Judas. U Judas u leh kumno? U kwah riewspah te. Da u kwah riewspah u die ïa la u jong u kynrad. Haba u die ïa la u jong u kynrad u leh kumno? Ynda u la leit nangto na ka jaka ba u la ïoh ïa ki sbai rupa, um nang ban pyndonkam ïa kane ka pisa. Phi te phi nang ong ban pyndonkam ïa ka pisa ba phi la ïoh. Don ki bym ïoh thied doh ki la ïoh thied doh. Don ki samla lehse mo, kiba ka samla kam treh re mynno mynno ruh. Te hynrei ha kine ki por kumta ki ïohi ba phi bak 5000, 10000 ka la treh. Te phi la ïoh ban ïalam bam shaw he. Don na pdeng jong phi ïoh lehse ïa kane ka pisa phi la pyndonkam ban khawai birthday khun. Don lehse na pdeng jong phi kiba la ïoh ban khawai dap snem ruh. Te hynrei u Judas um nang ban pyndonkam. Haba um nang ban pyndonkam u leh kumno? Ka wan phai ka jingïatiplem, da ka wan phai ka jingïatiplem u mut ban leit pynphai ïa ka pisa te hynrei kine ki sipai lyngdoh kim treh shuh ken. Haba kim treh shuh u Judas um hun shuh, um suk shuh ka mynsiem bad u poi haduh ka jingïap. Da u poi ha ka jingïap um shym ïoh jingpynim. Te pyrkhat bha, ngi ruh ïoh lehse ngi lah ban pyndonkam ïa kata ka pisa ïa kaba ngi la ïoh. Ngi la ïoh bam sngewbha. Te hynrei pyrkhat na ka bynta ka lawei jong ki khun ki kti jong ngi. Hato kata ka pisa kaba nga kum u MLA nga ai ïa phi 5000, kata ka blanket kaba ngin kup, ïoh lehse phin pynmut ïa nga u nongai ïa kata ka blanket namar phim lah sait nga ai da kaba heh. Phin ong ïa nga u nang tang ban ai hynrei ban wan pynsait um nang. Phin tim ruh ïa nga. Te nga kyrpad ïa phi ki paidbah ba phi dei ban stad nangne shakhmat. Te sa kawei hashwa ba ngan shong noh, nga kwah ba phin ïa shim bynta lang ïa kawei, ngan ong nga arsien. Ngan ong arsien. Phi ruh phin sa pynbud bad ngan sa kylli kata ka jingkylli ïa phi. Ta, wei, ar, lai. Ma nga bad ka ïing jong nga. Ma nga bad ka ïing jong nga. Phin leh aïu ma phi? Ma nga bad ka ïing jong nga. Em, phi la, em, dei re. Ma nga bad ka ïing ka sem jong nga phi ong ngin shong ha khmat ka bneng, ym dei re. Ym dei re kumta. Ma ngi ka party VPP, ngi hap ïaid lyngba ki jingeh ba ngin ïoh ban shong ha khmat ka hima ki bneng. Hynrei kaba sngewsih ka long ba mynta ngam pat ïohi u symbol te. Hynrei nga la dei ban ïa pyrta ha uta u symbol te, hynrei namar i la don i kyrteng, namar president jong ngi ruh i mat i kwah ban leh surprise ïa ngi ki paidbah. Ym pat ïohi ïa kata ka kyrteng, oh, ïa kata ka symbol haduh mynta. Naduh mynne ba mih na ïing ruh nga la mutdur ba haduh ba ngin da ïoh ban leh ïa kane ka drama, ïa kine ki kyntien kiba lyngkot. Ngam pat tip hi re ban ïoh ïa uta u symbol. Te ka jia long kumta. Te ha kane ka por nga kyrpad ïa phi paidbah ba phin ïa ïeng lang. Phin ïa ïeng lang baroh khoit. Da kawei ka sur ma ngin ïa ong, ma nga bad ka ïing jong nga ngin kyrshan ïa ka VPP. To, ma nga bad ka ïing jong nga ngin kyrshan ïa ka VPP. U Blei un ïoh ban kyrkhu.